Mynta ka sngi, kumba nga la ong ïa phi ba phin ym rah kot, namar nga don ka jingthmu ban hikai ïa phi shaphang ka synshar khadar ha kane ka jylla jong ngi. Khnang ban ym slem, ngan kylli jingkylli ïa phi iwei hadien iwei. Te nyngkong ngan kylli jingkylli ïa i Pynhun. To ïeng ma me Pynhun. Pynhun, me tip mano ba synshar ïa kane ka ri jong ngi? Ban da tip thikna te sir te ngam da tip bha re. Tang ba ha ka jingsngewthuh jong nga te ki don hi ba synshar ïa ka. Te haba kumta, ïathuh ïa nga, mano ba synshar ïa kane ka ri jong ngi? Wai sir, peit shane sir. Ym dei tang ne ha ri Khasi jong ngi, dei ha baroh pyrthei. Phi tip sir, kaba don bor tam ka nongsynshar dei ka AIDS sir. Ade, me la bit ne? Ngam ju tip ba i Pynhun in bit haduh kane kane. Balei phi ong ba nga bit sir? Nga ong namar ba phi ong ba synshar da ka AIDS ïa ka pyrthei. Peit shane sir, ïa nga ïa phi ruh dei ba synshar ka AIDS hi ïa baroh pyrthei. To kata, haba me ong kumta te, ïathuh ïa nga, ha kano ka rukom me ong ba synshar ka AIDS? Number one, baroh u briew ha pyrthei u don AIDS beit em. Number two, lada dei u MLA, lada dei u doktor, lada dei u daju, shisien ba la sam AIDS hap leit em. Peit shane sir, ha khmat ka AIDS ym don baduk, ym don bariewspah. Haba sam AIDS hap leit em. Tang ba teng teng te don em kiba stock? Lada stock ma kane ruh, shisien ba la sam AIDS te hap leit em. Oh, sha. Oi me. Number three, baroh u briew u donkam ban trei shitom tang na bynta ka AIDS. Te lada um ïoh ban AIDS, um banse wat ban tuh ruh. Phi tip na kaei ka daw ki bam sap bam phong? Dei tang na ka daw ki kwah ban AIDS da kaba heh bad kaba bun roh. Ade, nga kheiñ ïa me u khynnah uba stad tam hangne ha klas jong nga. Pynban ka common sense jong me ka dei da common sense. Mynta ka sngi nga sngewkmen tam sir, bad kane ka jabieng jong nga ka ïahap kyrdan bad ka bor jong ka AIDS. Namar ka AIDS kaba synshar ha khlieh tam jong kane ka pyrthei. To, shong shong me. Nga la kulmar khlieh kata ka jingjubab jong me. Ngam sngewthuh sngewthaw shuh. To ïeng ma me Blon. Ai kata ka jubab kaba nga kylli. Ngan sa shong noh sir. Hooid shong. Mynta ka sngi nga sngewkmen palat me. Ngan ïeng noh ma nga sir. Hooid ïeng. Okay sir. Katkum ka jingshem jong nga te sir, ïa ka pyrthei te sir la synshar da ka pisa. Ade, me ong synshar ka pisa? Ha kano ka dur lei me ong kumta? To ïathuh ïa nga. Ngan ïathuh ïa phi sir. Number one, lada phi leit sha ïew ban leit thied jingthied, lada phim don ka pisa, phim lah ban thied ei ei. Kaba mut, khlem ka pisa phim lah ban leh ei ei. Wat sha ïing mane ruh sir, ki donkam ïa ka pisa. Katu ka jingkynshew te sir, kaba kham pynthikna shuh shuh sir ïa nga ba ka synshar ka pisa. Namar ba wat ïa uto u nongïap ruh u donkam hi ka pisa. Namar khlem ka pisa ym lah ban leit tep lane ban leit thang ïa u. Ym lah ban leit sha jrong khlem pisa. I mean sir, no money, no entry to the sky. Shong pha, ka riewbatai stad. Shong. Nga hap hi sir ban jubab namar phi ai ka jingkylli. Tang ba to to sir. I will sit sir, I will sit. Sorry sir. Sa tang ha i Jbi hi nga dang khmih lynti ïa ka answer kaba dei. To ïeng noh ma me Jbi. Jubab kata ka jingkylli kaba nga ai. Sir, katkum ka jingpyrkhat jong nga te, ïa ka pyrthei la synshar da ka bih. Synshar ka bih? Te ïathuh ha kano ka rukom me ong ba synshar ka bih? Peit tang hangne ruh sir, ngi don lai ngut Kine arngut ki bieit suda, dei tang ma nga ba jubab ïa kaba dei. Kaba mut ha pyrthei ki kham bun ki bieit ban ïa ki ba stad em sar? Te haba bun ki ba bieit ban ïa ki ba stad, kaba mut la synshar hi ka bieit em sar? Namar barabor ki ju pyntreikam da ka majority rule. Une de stad shisha mo? Em, ka synshar ka ei. Ches ka khynnah kai. Imat ka shu wan leh kai shane. Ngan ïaid noh ho.